I had no idea about that. They didn't take any approvals, they didn't take any permission from me. They created that lyrical version. They used very unflattering photos. And if anyone, then they created an image of me and Sanjay Dutt, which was AI generated, which Kuble shibun ipi baro perlo banwan sha kanega channel jongi ngatara na pedenya pibun kibai thu ya kan Nora Fatehi but don kibami thuru kan Nora Fatehi kate ka actress ka ba khambun ka shot ya ke jingro item song hagabun ki film kum ke Canada ki Bollywood but ki Tamil kan Nora Fatehi house name balade kawan pok maka jelam kalia aga cherry blossom antara bun giba itu ika kawan shot aga cherry blossom tementa don kowe ka isu apa dengan Nora Fatehi hakawe ka jingrawai ka jongka ka jingrawai ka batmai ka item song harangkat barka don aktor bapawnam jongka Bollywood u Sanjay Dutt ketika jingrawai hakata ka jingrawai don kum gidi ka lyrics jongka ka jingrawai ki bas new tam ki bakta ya ka imlang sa lang ban का double meaning don hakte ka lyrics hakte ka jingrawai ki thokum ne pehle uthale अंदर वो डाले नीचे एक बूंद ना गिराए matrai ki tubak sang thu ila sang thu ya kane ka kantin double meaning pehle uthale अंदर वो डाले नीचे एक बूंद ना गिराए nagane ka jingrawai mi controversy menta happening ka Nora Fatehi kane ka jingrawai kila pelaj ka hakane ka tayau balate pat menta kila remove ya kane ka rawai na ka YouTube platform namaro kane ka kata ya imlang salang ta dan kane ka controversy apne kane controversy ka Nora Fatehi kala kren haka account social media jongka bakala itu shaki paiba bagane kala sha kunungan ongi pihang ne kam tip kam don idea ish phangane bakila pelai ya kane ka jingrawai kala shat kane ka jingrawai ka original jongka Canada panmanta kala dubbing ya kane rawai shaka kene hindi parken parkala ya kane ka lyrics shaki kentin ki basnyu ka bakta ya ka imlang salang ka Nora Fatehi kala keren ya kane kala ong ba kim pan ya ka jingbit na nga ban tho kum gine ki lyrics hadin ka controversy nga yo iya kane but kane ngim la pan perlo kane kila plan lupa ne kum no ban pensngap ya kate ka duk kesuk jongka de kala kran ya kane tin pareng ha social media shalende tengim tim kadon ayu andre ka Nora Fatehi kala ong bat kila kret kila thau ka video lang ba ka AI generated rangkat of Sanjay Dutt amde maka tu ka bashan ba Sanjay Dutt bangin tim ayu don shalende ka Nora Fatehi kala persang tu shopai ba halur kane ka jingrawai khnang ba ki pai ba kinam khains new ya ka Nora Fatehi